ka East Jaintia National Council EJNC kalawan Syakmat ban Kershan ya jingdawaw nong thawain kan nongkrem constituency uba arden embassy moy ba ompat day ban pentrai kam ya ka roster system lada klempet bnya shwa ya ka reservation policy uba sambor miling do ulong ba don kam ban pnya ya ka reservation policy namar kalong no siliang sabapalat bat benram ka rilom khasi Jaintia kalanang bon kipai nong shongsnong bat kam sngoi hap shu ban ai bha markumju dak ba penrem ru ya kiseng bhalang na po rilom garo namar ka jingmut jengki ka longbek tang nak benta ka jingmento jengki khlem da prakhat shu ya ka jalahi bro kawai ulakan turu ya baro ki lai pun ringut ki amale ban ya long kawai khlem dai kadukti wei yo wei bat ban prakhat khamtam nak benta ka lawai ka jabin riu te habangi phai shagan ni ka budget session ka baladap ni ai ka jing kershan ka bapura ya ka jing kran lene ya ka jing dawa jong we na unong mikmat na po ka jela ka jongi ba ardan basa yemut na ka seng BPP halor ka jing dawa ka jongki ba de ban review na ya ka ne ka reservation policy te ka baar na ka liang ka jongi ka EJNC hi ni penrem jor ya ki seng balang na po rilom garo ki ba wan ban ong ba ka ne ka jing dawa ban review ya kene ka reservation policy lene ban pensangya shwa ya ka roster system kalong kimunal kene ka jingkram ka jongki ki kran be thik na banta ka jingyo nong jongki garo kim kran shu na ka banta ka jingyo nong jong ka state lene jongki khna pule jong kene ka jelahi bro away namar paling ngong kumta ledangi phai sha kene ka reservation policy ka barim ka kedeu sha yang to ba 100% onyo ugaro 100% onyo khasi Jaintia but 100% ya kiwe te ledangi phaya kene ke reservation policy kene ke reservation policy kalau komunal kene ke reservation policy kalau komunal namar balai ngau kumta kalau pendiper jat benriu haperdeng u hakene ke kam bahakam kalau pendiper jat benriu haperdeng garo bat khasi Jaintia kumbala ong laki nong mikmat ke jongi bangi ledangi pai syaka population jong goro bat jongi long la ka population ke jongi ke la bunha sing isngeu ba ka sarkar hi ke deban review lene ke deban pengkela ya ke ne ke reservation policy tenagaliang ke jongi ke EJNC ke wei na ke seng bahalang ke baju train nak benta ka bahagamiat nak benta ka dawa dawsan jong ke riba ke jat benriu no po rilom Jaintia ni kentu ya u chief minister jong ka sarkar jela usar Konrad K Sangma baderu unong ilam jong ka parti NPP te ledangi phai syaka result jong ka election hapo ka rilom Jaintia ma hakani ka election ka baladep ngi isai bagi pagba no song jong kene ka thang ka jongi ki kham it bat shenya yak NPP te kumta ni kentu ya UCM un pet bat un sneulam ya ka jing jong ki kun sam la pule jong ka rilom Jaintia bat jong ka brim jong trebi borok kawai namar leda kene ka sarkar kam tre ban review ya kene ka reservation policy ka peni ba ka NPP ka don liang tang ya ki garo ka bamut kam don ka jing kit khli na banta ki khna pule jong ka napo khasi Jaintia te kene hi kene ka long ka balong komunal te khnang ban pendu khnang ba kene ka reservation policy kan long selansar ya ki garo khasi ba Jaintia ni dawa na ka sarkar ba deban review no ya kene ka reservation policy kumban supeng kemau ba na kalian kiseng bahalang na po rilom Jaintia ngila don kawe ka forum hakbanga kumu presiden jong EJNC ngalong u general secretary hakate ka forum kepada tang na benta ka reservation policy te nakaliang ka jongi nakaliang ka jongai ku musketri jong ketika forum ngin sakhot ya ka meeting khamtam ya ka JSU ya ka JSM kibadai ki sem halang ki bakhlain na po rilom Jaintia bengin ye thir ye tai halor ke ne ka reservation policy namar ladangi phai sha ka result ki badang mi hakini kisngi ngiwi bakajing mentohi ka pun sha garo Re yangi ki kasi Jaintia kalau nak siliang pelat haki nak ki payah cakap result jong ka pulit, ne ki result jong ka nos, ne ki no ki bentar.
Ni ki kasi jantia ngila dunong syaba palat naman ka jing pembiang jong kene ke reservation policy tengis ngau ba kene ke por kala dai ya ke sarkar bakan pengkelat mai kumju ya ka ne ke parti ke bailam ya ke sarkar kade ban perkhatlang ru yang ki kasi jantia ba de ban review ru ya kene ke policy ba kentang ya wahi na kenyang ke agency ni kentu ya ki life pun rumut ki MLA jong kene ke state ke jongi kam tam na po kasi jantia Bakin sangat nak kata gajingis ngau per parti, sangat nak kata gajingnya kedukti iwe Henry bakin long nak kawai nak benta ban dawa nak sarkar bade ban review ya kene ke reservation policy kenang bakan long gajing mentoy ya ki samla pule ki balong ke lawai jong keri bat kejat ban review